ban wanra ya ga jingsinga ya ga lek kawan sikatan penusra bat ka tanjiwa borok kawai kabla wanra ya ga jingdu ke mensim reu na ga jingti surat ka company uba admon kongai rengkat ke kenhon gila pelong ya ga jinglek la plakat khmat ke mini secretariat sub divisional officer civil subdivision penusra haka ap kunai terik ayong ajar punreu kani ke jinya ki ke basimu uba Edmond kalong ban pentingna bagi company ke basina surat kamtam na rum mai lengkot shadow lengkedam kabadai ke benta ke baju tua bat wanra ya ke jingklat ke mensim breu na ke jingti surak kadai ban trai tista rengkat ban sim ya kilat cingyada ban singan ki pat ba hakalai kawan uba demon bayi kenduk ru ya USDU sebil subdivision uba kutam bajri hapen usra ulabu ya kimat jingdawa bagentup baga company kadai ban ai ke jingtok ke basya sigi pat ba halol ka jinglong jingman ka surak ban penbiang ni kidak negi signal hasil tel ka surak ban trai pendap syua ya kebentar ke bahap narum mai lengkot syaduk maule ban penbena syua sisngi lani asngi syua ban kang ya kali habadon kam kawai pat kalong baga company kadai ban seu bailu kesan segi baklat ha maule baga kali ke belajul nangta ban taru ya komiti ban don lang kirang ba sinong gi kenhon baga company kadai ban penstet ban pendep ya jingtrai kumbala bu po la aipol sitayo ban sim ya kini senjam bat lada kadang menti on penjul ya jingki ha kajuk kapor ba edmon la kan tharu ya gitu ya ba kenno ba ulek politik bat la ong ba gitu ba kenno balek politik kidai gi ba syukohiu bat bisni nama badai maki gi ba kenno ada ommi ba don ke jingjia hanrei haba mi ru ki kenno balek politik tang ba upaj ba katanyirwa la start un omsya ilam bakla hakum gini kini ya periksan politik kamtam kebedai bat kayap kaim na kaliang SDU penut selala pentina ban ai bailuksan ma saulak syaki baklat ha ka jingjia dang sian ha maule bat ban tokit ru ia kani ke jingjia la a jingmut ru ban khot ia ke jinglang jugi seng balang kilang ba sinong ban yamir hol tei kapang Tinga kon pau syaborok kinong song sinong bahkan ni hi hadin bangila ya pentip ling makilat trivia kumbang ai pimene bangila ya kendu hang ni te hadin bangila poi hang ni tingila don ka jingya yang khmat ka khrdop jong kani kakit ban dawa na ka sorkar ban na kani ka company ya kini kimat jing dawa ki bamangi ngila penkre kum ka kenhon lani kum kasur jong ki pai ba hi ngilai dawa na ka सरकार बना कने कंपनी हवेदी बकनी की फातली की पंच लेने की जिंगदावा की बा इन सफा से की लात पठाई खुबर नदु की जिंग नदु की पंच की बगी पखरा इन साई कॉपी शफी ते हदीन बंगी ला don का जिंगया don hangni hapo kherdop kit jong kani ka civil subdivision te nagaliang i BDO bana kaliang i SDPO ki la khot yangi khot yakran nagaliang i additional deputy commissioner jong ka civil subdivision iba warjeri ila khot ya keren yangi bandrung syakakan ram jeng i bat ngila yo ban ya taisani bat kimat jing dawa ki bangila ya keren hakani ka sngi bat ko mo fi ka ba khobar ka ba sautanat ka long ba kini kimat jing dawa ki jongi ka ba kong sane ka long na ka benta ban mait phang habidi bat kani ka jinglong jingman jong ni ka surok te ngan shu ya thu ya phi hadin bangila ya kendu bat ngapen tip shafi ya kini kimat jing dawa ki bangila ya pelong ya kini ka jing khi ka baning kong galong ai da kajing tho si ki pajba ka ba shai halor kajing trei baro ya kani ka surok kabar penbiang kilat jing shingan podang trei nadu kinong ap khamta me ki signal mo kini ki fox signal banlait na kajing mensaw ni ki jing jia basong si kabalai trei pendep shwa na ka benta sharum jong kala lingkot hadu mauli hadu bandadep khamtam hakitu ki jaka ba shong sir ni senjor ki mau penbha penbena lupa sisngi ne arsngi shwabanti ya ka jaka kabahap khangkali khanang bakalet kawan jong ki paj ba kam don jing e bat kham tam e ki bapang ki basitom kabasan ka company ne ka sarkar ka de ban siu bailut ksan shakitu ki briu ki bayap halor ka jing tua bat hap ki khendeu kabahap ki mau bat ki khendau hakini ki khindet sngi baru shakitu ki kali ki bajulo na ka jing hap jong ki mau kaban riu khot kerke ya ki jingalang bat thau ya ka wei ka committee hapring ka dorbar sinong ki seng balang bat kinu ki riu paj ba ki ba concern ya ka ne ka issue ringkat bat ka company ban monitor ya ka jing tray barok away ka ban nyo penstat ya ka jing tray ban pendep ha ka por babyang kat kumbal abu ya ka por nangta
kabah para ka ong ngikwa banang ni syakman ngim kwa shu ban yo sngo ni yo ibiang ya kejing jia ba songsi ya kepet ba nong lek nong wan te ya kan ni ka jimat jing dawa kuma ong ipi ngi ai por po shitayo ban pentrikam lane ban pentrikam lane ban pha sha ka report chingi kepet ba lem kumta ngin sa simpat da kiwe ki senjam ki jing ki ba khamting e mo te hadin bengila ikendu ngila dawa ya kini ki pratli ki mat jing dawa na i Deputy Commissioner jangka Civil Subdivision iba warjeri kalong ka basutanat ba hadin bengil adawa kamat ka ba nakalyang ka jong ngi hang ning adawa ba kila confirm ban ai ka bailut kesan sha kitu ki long yeng ki jingdu ya ki artli ki mensim mah te hadin bengila ya thai kila confirm ban siu pemasaulak sha kitu ki mensim artli ki balakhlat hakini ki kindet sngi naling ba ki jing tuwa ju kandau tenang ta syusyuru ngila dawa ban bu lene ban thung de ka inquiry alor ke tu ke jingjia mena kar photorik lingba ke jing tua hang te pa maule namar shwa ban tua tu mau ko moi pi mene ba kala don shwa ka expectation mo kala don tu mau ba nakleng pe ba kila ut bet kila de mana kila de pong ba dei ban penhap no dai nakleng ke company kala le torti kham sham la le e yu tu mau lahap ha ka tu ka sngi ar photorik hakaba syaban ka wei ka pick up te halor ka niru nakaliang i Deputy Commissioner jangka Civil Subdivision Penusla ila thung yak inquiry habedi berkato shen kin sa yo report batin sa ha dese sini nang yo kita bajia aku aku bersih tena kalian kejungi ngin up yak report batum ngolong ipi mene ngolong nakasuri ki pai ba hapok kan ka hakani kasi kemta ngila sngo komen ba nakaliang i SDO ba nakaliang i Civil Subdivision ila kular ban shimkhia yakini kimat jingdawa ba napedeng kini kimat ki jingdawa kalong ka basu komen na kalong ba mentahi kila rai ban ay kataka bailut kesan sya kitu kimen sim ki ba ladu ha katu ka jingjia ha ka arputarik da ka baki ong ba kin pha saulak sya ku wei napedeng ki tu ki jingjia ka bomot baki yo mar saulak te kata kadai kamat ka ba mangingila job hakani ka sngi ka ba mangingila ikendu ba kaliang ka sarkar ba na kaliang ka office jong i SDO ila ong yengi ba in sa pai ken ka pisa sya kitu kilong yeng te kata kadai ka bakongsan ban na kaliang jongi ngila ai advice syusyu ba ngidi ban khot ya ka jingalang ya borok khot ki seng balang ki rang ba shnong bat kitu ki pai ba ki ba don ka mensim ban ya trilang ba khanang bangla ban yo ya ka jing ai jingmut hakan ni ka jing don lang borok khot te tang kita hi te ngamdon ni issue ban keren namar ba kini kimat ki bangila pen bana ki bangila de biatu yepi kilong kimat ki ba nakaliang i SDO ila kular ban shimkhia bat ka basutnar ru kalong ba menta hi kila kular ru ban siu na be bailut kesan sekitu ki mensim ki ba lakhla da kini kisgi mo kinda da habidi bat kan mo pi ka jing ong ka jing le politics mo namar ba hakani ka issue ngim dei ban yakran ya ko politics pi ka issue jong ka yap ka im kani ka issue jong upai ba jong wei pu wei upai ba nong song song jong kani ka thain riwar ngami hangni lengba ka jinge jong wei nong song song mo mdei ka jinge ka jonga chimet mdei ka jinge jong no kani ka jinge jong wei nong song song te kitu ki briu ki bujukran ja ka politics am kidi ki briu ki ba lengkot ka jong muceng perkhat kimyo i jingai ya ka jing don kam jong ka than jongi ban mi ki nong yalam lani ki don kam sim kihu baladami ki nong yalam ki sobishni mo renga kantu yepi ngana kleng jonga kumu nong yalam ngamdon kum kata ka jing sngo bat ya kani ka issue ngamle politics menta ngami syakhamat baling ba kani kijing mi jong syakhamat kitu kilong yang ki yo ya kijing mentoy mo lada ngimi syakhamat kin sngap jarjar mo namar ngi ong ba lada ka sarkar ka siu ya kitu ki illegal mining kajing bethai kita ki bom ki dynamite akitu ki jing dia ti doyong mo iblong illegal ka ben bena bale ye ki paradok prasam jungi kam la banai bale pimla banai no hotspot ban pentip hadu penginwi syakhamat menta ban pau ba nagaleng jungir ngi dawa ya kata ba bale fi ya ki briu ki banabar kita ki non tribal ni ki dikhar ki besuan belas ni ke badai ka illegal lo PI bale yu paradok prasnam jungi PI te menta hadin bangil ami syakhamat benyaki kum ka konhon na sukumen ba ka surka gala nakaliang i SDO la ne nakaliang i civil subdivision ila pen benahi menta bangin ay ka pisa kum ka song jerap syakini ki mensim ki bala khalat hoi ni susi ba ban siu yu ka mensim jong ku briu ngimla ban siu da kador dei kum ka jerap ma ya ka tugi long yeng ki ba mat
lani ki ba ya kendu ya kini ki jingjia lani ka jing im ke jongki mo tang kata hi nrei khamta me don ki bri ki bong beli bi khot jelang utaw edman mo beli ngin yele cheta dengan kentu ye fi ba habami ki samla kayo jing mentoi ka dong ka thain mo kombolong menta sibun ngiyo ya kini ki mat jing dawa ki bana kalyang SDO ila kular ban simkhia hakini kisngi bat kombong ipi mena ngila aipor ngila ban susu ye i bang ya aipoi hapo hangila aipor hapo sitayo balada imla alai e ya kini ki mat ki jing dawa ki jongi na kalyang ka kanhun imban se ban simpat da ki boipat ki senjam ki jing ki ba kham tenge